Hynne ka miet Shiteng Synia kawei kakali kamai turis kabadon yo registration number AS01RC2520 kala Shah Pynjulor hapoh Nongstoiñ hagi runar kiba 4 la bantip kiei. Na liang jong paidbah ka shnong Upper New Nongstoiñ kila ialum katei ka jaka. Kila ong ba kila shuh sngew ya ka jingsawa bat ynda kila ïamih surok iohi briew shuh hynrei lalap tang ya katei kakali kabala yang harut surok rengkat ka Pynjulor. Ki pulit ke Nongstoiñ Police Station kila wan poi katei ka jaka hadien katuk anipor rengkat unongnya jong katei ka kali ubalaya thu ba kila don arngut ki briew ki balawan thombor ya ki bat ulaong kia don baro sangut kali bat la kamru ba kidei kinong bala jong ka company Reliance Jio bat kiba la phet krat ru hadien ka jingsha thombor. Na kaliang juki pulit kila rano ya katei ka kali rengkat unongnya sha thanat Nongstoiñ ban penlong ya ka jing toket halor katei ka jingja. Itu kita senam bertai mobile. Le jam terdak lah bro islipat. Tuluk. Bapak chết hapoh rong lak meru tepok itu tupiang. Pak, mana?